Ki nong ilam senong jong ador bar senong sting proper kabahap apo ka right mau bu jong ka melim sim shim lemba jong ne ko kobor ki pendapat ba bakan dan gajing pun khot senong ha ka shipau tarik benai Disember 2024 ka bolong ru da gajing trelang bat ka village organization ka badan hapo connection senong ki nong ilam senong ki penti beru bakan gajing pun khot senong ka de ba jule man la ka snem ka bolong chisin snem bad ha ka ne snem ka pementaru la penlong biang ye ne gaju gajing penlong ye gajing pun khot senong dag bakentui baro ki badan jaka hapo put usam jong ka senong sting proper makin penpoi yaw senyang senong hapo ka khandai tarik benai Disember 2024 sekin nong ilam senong bad kum juru ki pai ba senong kini mi renti ha ke gajing pun khot senong ya kini gajing pentip lawan ra ada orang ba senong ka senong sting proper uba ar khonghan baru asisten sekretari senong uba S Kharsiyeng